ta perkat chpang ganiam hagabo blei wa ban shong ho brio ka tagre ganiam kristan hagi we ganiam le si ka ta ka de ke pasngo pala ka de ke ka ba kren ben blei hagi we pat ganiam le si ka ta ka de ke ka bom la ban long kon re ha ganiam kristan ka ta de ke ji ka jang ka kam de shu man ta ka ba man po shu blei ha ka jing sha blei ulawan dalade ban shong bat kibrio ban pelong ya gane ka domet ke jaga shong jong o blei klem shong ha ka yeng bala thao de ka kibrio ke jing kai jing ganiam kristan gade blei usngo bhawan shong ha ka yeng ka bala thao de uhi ka bokran chipang gane ka met jonga jongpi baru blei ulajit ya ka met jonga jongpi ban long ka jaka shong jong u para ka jing kai jong ka niam kristan ka ong ba ublei ula pelong ye ka nega met jong brio ka yeng shong jong man sim bu khoi le ne ka yeng shong jong man sim ublei la ne ka yeng shong ublei phi ka jing ka jong niam kristan kam dei ka ba si shaban po shu ublei ka jing ka niam kristan gade ublei ula wan ban shong bat kibreo baru kerteng u imanua kabolong habala batai u blei lembat ngi ngaso tenat ki ye gene kristan namar so bang de kumno blei wan ban shong lang bat ngi u wan ban shong lembat ngi kataro un yai sa lembat ngi hala kerta ngaso tenat si sha ye gane kaniam ngam pat da tip ha jipang kiniam ki babona perthai ngasu tip ta ye kaniam jonga paganiam jonga ka hikai po blei ulawan bon shong lembot nga ngasno ja thaj hado kata bat nga khamjit shubo ladang nga haban jit ladang haban le shublei ni ubleu haban wan chenga nga sngo ja thaj lado blei wan mo u chenga ladang haban le manga shublei hau berkat da ang sahab namar ngatip da lele ngamla banwan shau baro jing dua jinga ki poi tang ni ha tenung yeng rengas ko bang palat ye gini ke jing kai jongani gini am kristan bakum no blei dalade ulawan shanga tengah banjit ye gini ar ngahaban le shublei ne ublei hak wan changa ngan so ja thaj hagani ke we bo blei wan da mo u changa ngan so ja thaj kum ta na ka ta dau kaniam kristan ke de ja thaj hado ka ta perkat chpang kaniam ke bahikai chpang kumno blei u ai ke jing ja thaj ye ki bri kaniam kristan kedai maka ka we ngam tip shepang ki we pat kiniam ta kaniam kristan ki kai u blei u ai hangi ye ke jing ja thai jong ke jing im
uang wan pi baro ki bathaj ki bakhya ka jing ki tengan a jing ja tha yepi namarutip ka bash kedai wa shitom bha ladangi habban le damangi ladaga shong ha ka terpeng jungi usngo tho bha ba ka khia palak baru thau ye galanti ka ba jem tam ka ba ule damo u baro khoj ye ka bo deban le ban penwan yengi shau bes palak ki perkat pangganiam ka ba ka bom don ka ba phim hap ban da siu sha u shin rang la ni she ga kan thei ban ye shong lok la ni ban shong kurim ta de ni prastan ngam hap banda saram ya u ngam hap banda saram ya ka jing i tang ka jing i berkat panganiam ka ba ka bom ai shibon ki hukum ban le ban yo ji bom jukut berkat panganiam ka bom ai yengi shibon ke bangin le ban yo jing im bom jukut ni ban poi shibenen ni ban rung shima ki beneng kata ka dai nim kristan tanggawai hukum ka ai ni jing i ladangi i kenim kristan hikai ladangi i ngi pendep ye go hukum borok khoj ladangim don jing i kenim kristan hikai compare kat no ngile kamba compare kat no ngistang nginang ladangim don jing i ngilong leno ai kenim kristan kedai maka kebahikai ini bagi haga jing i lada pi pendep ya gani ke hukum jing i pila pendep ya ke hukum borok kawai. It is so beautiful, this religion. Kani ganiam kabes pala ngimhap ban pendep sispa tali ki hukum ngamhap ban pendep san pau tali ki hukum ban posho blai ngamhap ban pendep Syahjar tali san spa tali ki hukum baro ka ba ngadai ban pendep kalong bangan ngei hag ei ka ba ula pendep na ka benta jonga bangan pej haduk kat nu i jenga bat bangan priang ye kata ka jing i jong o tang kata ka bangadai ban le ban ngaja thai hag jing im perkat pangganiam ka phim hap banda duai san sen jisngi lai sen jisngi si sen jisngi si po sen jisngi san po sen jisngi perkat pangganiam ka hikai yangi bangim hap banda le ye kita ke baro ban yo jing kerku no blai ula kerkul pa yengi dai jing kerku baro hau Kristus Yesus ngam hap banda pendep kia kane gatai ba ublei un kerku inga ka jing ka jeng nem kristan gade kumno ublei ula dep ban kerkul pa yenga kadem kristan ga hikai bangam hap pan da duai syak jing it kata sin citayo ba un jubab e ke jing duai janga ke jing kai jong uji su ong
lada ublay syak slem ban jubab lada utu unong bishar jong betul gisno slem ban ajubab ya betul gebriu ke badawa no uman gesngi dekat no tam ukpa je pi bah beneng jubab ya pi ke kelimat ke pi duai pa ki jubab lada pi syuang lagi sentur kata kadang ini Kristen pimhap banda tap syedem pimhap banda par lagi khosiu ban yo jingkerku no blay jong ke beneng baro ke papi de ban le kalong ki khmat bala play ban pej show blay ubala long redil pa ban IP haga jing shisha ubala redil pa ba ula deb ai ya ke bode ban ai kani jika jengen Kristen gede gini lada yo khon marwe u ai saya kini ki le pin tharai unom ai ba pin enjoy ke jing im ktare jing kai ni Kristen ong lada yo khon ba marwe jong u ai shingi u ai shiga perthai saya kini lele ki jinan kam jo phi kamet phi tharai unom perkhat chapang ki jinan kam jo phi kini le kim ya don dore ban yen nujor bat ka dor jong khon ba marwe jong tela da ai la jong khon sakat no tam saya kini le thara phi tharai unom ai phi perkhat chapang kanim Kristen ha bai deba gajing duai pim hap pada banda le kum tu pim hap pada duai lai posngi pim hap pada duai la phome ban yo jabab no ble pim hap ro banda duai kata sin chisngi ha gajing sha kanim Kristen ki kai ngi ban duai klem de put habong duai klem de put pi hagi bru ki bom so tho ya ka jing kai jong ka nem Kristen ki mut thara pe duai pe khen de put ke pray without ceasing ke duai pe nali school show na bam ja show pi thara kalong ta no kam de ta ke shudai haba ko ong duai klem de put ke mut ke jimut jiber khat pi ke de ban long thick ke de ban yahap ba ke khtin ulai ke jimut jiber khat pi ke de ban dap de ga donot ke basko ke donot pi ke de ban deh ga download ke basis ngau na do mi haru basep ke sngi kano no ko por ke phi duai chutrai ha ga por ke phi le ke kam ke jam jo phi ngimla ban duai kum ta don ki niam perthe ki ba ha gi kam business ki hab ban e katta ba jing hab ban duai katta ba jing hab ban duai ha ga nim Kristen phi don kam le ta kanono ke kenta kade ke kenta ke bangi la ban duai bala dah ngim la ban duai lech she do kendong lech she kam bra ban duai ji kai jong kanem Kristen de duai klem de pot kemu ke do no jingi kere ban perkhat sepang ke jing i jong u yangi sepang ke jing embom ju ke bala a yangi sepang kumno bo yap na mar jingi sepang kumno bo ulowan ban long ban shong lem ban ngi ba sepang kumno kene ke judging im kebawan ban ai bangan dap da ke jing sengo yu arbo sawn ta lem gum ta kan make sense show kene ke duai klem de put duai klem de put kamut phi duai klem chong thai dai bam jan na thia so na dem show ka shumot ye kita kam nga khlem ong ngim dei ban le ngim dei ban duai ngim dei ban set aside ngim dei ban bahai ke kenta ye ke por ban duai khlem ong ta achu batai ke jimot duai khlem de put kamut mde ong la de duai tu cinta tu thara mentak
ngala ada dua menin ru bejim step so ngam dan kam coban duai menda sengi dan gibri go berkat oh mentang ala khithia ngade duai ada duai menta so ngan le lagi kam jam jenga so bye bye belai ngangai bila sumar nga ngala ada duai ngala ada ai me ka me dai ban yo now step so ngangai menta menilam nga tip kumno kalau menta sengi iklet yu belai ngila namar ngila berkat ngila ada duai mene ketu de ke jimop so tho ye jimot duai kelam dapur duai kelam dapur pemot om don pot om don formula ban duai padong kata kan tangan duai kat mensengi kat tangan duai menmet kumta kat tangan de ban duai hano no ke por ke phila ban duai om don kenta om don pot duai klem de pot kemut duai klem don pot perkat pi pang ganiam keba ngimhap ban ai pisa juble bon kerkhui ni ngimhap ban ai pisa yo juble bon kerkhui ni ta de nem kristan ngimhap ban ai pisa yo ble bon kerkhui ni don kam ngi sha pisa jengi habneng don pisa rupi tengka ublai umdon mesin ban print tengka habane ublai ulong shalandet ke pisa above money ublai ulong shalor ke pisa chakre ke pisa umdon kami pisa ngi don kami pisa redon ki bri part ki bahikai bang pi ban yo pisa kata pi don kam ban a sublai kene kam de ni kristan kene kene jing so tho jong ki beriu ki bahpo jong ni em kristan ni ki basno tho bakala kalong kumta si sha tharai kalong kumta ban yo jing khia ngan a sublai si jar ban yo jing khia ngan ai pi de ban a sublai ar spa tang ka pi de ban a si ka kam ublai san spa tang ka la da pi kwa ban yo ki kam ba yeng sem ju pi a sublai san spa san jar tang ka kata kam de ni kristan kadai jing so bakla ye nem kristan but don shibon ki hukum kita hak ne ke perthai singi bamta ragi jing hikai jong ka niam kristan hi ngi aishu om namar bon kerkhu ngi aishu namar bolo kerkhul pa ngi aishu namar bangi i yo ngi aishu ka kam jong blai namar bangi i ye ka kam jong blai simple ngi i yo blai ngi i ye ki briu na ta dong ngi a ngi rap om ban pho jing kerkhu no blai i nakmat te hongan ai ker kam blai na donut pada bom yo em ku a jing kerkhu bo blen kerkhu nga hormon ate let pi ai klem dak mi lanti pan yo nong ta re nem kristan ke jing ka jing nem kristan golong lada pi khot lada pi khot briu ban wan ban rap tre pi lek shiki par hoi gisni lek ar wat mdei tang chi wat ka bes pi ke nem kristan lada ngila kan ko ong banta gisni pi wan tre ban nga ha gisni ke ba pi don kam ya nga ngan lek tre pi bat ngan pen phai om tang chi sngi ngan pen phai ar sngi la pi pan yang ka jan je ngan hap nang ta la dang pen phai pi nga pen phai bat juti bat jacket bat ngap bat ka jan pi ai ko ne sang no pin lap ye ka bakum ka niam it is so beautiful ye ka bala ka bom la bat ka ya de ka we pi reng shutip bakane ka de ka jing ka jo ka ni kristan la dang ila da shisha pan le kum ta ngin pelong ye ni ka peneng ngin pelong ni ka khando kum ka peneng ngin pelong paradise ye ne ka perthai gus ni lor ka jing ka jeng nem kristan ga de ga ne kurkhu ye kita ka betim ye pi
Pila de don gano no ganiam ko behikai Jepang ban duain de benta gitu kiba les ni pi ban kerku na benta gitu betim pi kedai keniam Kristen la don gano no ganiam ko behikai ban kerku yi kinong shon ban i kinong shon ban kerku yi betim keniam Kristen kedai ke way na ita keniam ngam tip le se ki way keniam le se don perthai ki behikai umta ngatip ya keniam la jong ba keniam Kristen ke hikai ban i wat iki besion yingi ban kerku iki betim yingi ban duai na ke benta ki bale be yingi habes pi le dangi la ban seng nong rim yo khon ban riu de ki nong rim jingi kai Kristen ngin jin de la yo i ya ka beneng ha khando Hare la sya le rengi sya le ben peteng le peteng menrupat ngam tim na gano gadau le si ki bri ki mi perkhat bha le si ka don ka kam shimet jong ki briu le si na ta dau ki sedang man isi ni Kristen ke ki jing kai jong ni Kristen ka papen sni du ki perthai ha ong phi kam don ha ki jing sya ka ni Kristen ka la dang la pan seng nong rim yo khon ban reu ha ka jing ka Kristen pin yo i baka beneng kan kela baka perthai kan kela paradise ngi khlem le shu sha thang ye mani ngi khlem long threat ye im lang sa lang ngi khlem long jima ye im lang sa lang ngi le barchna school ngi le bana pisa Panderap iki dok kisok ngile ban yetho iki bru chpang ka jing i ju blai ki bekin yo jibom jukut bat ngi sala ben ngap lada ki bru perkhat bhan don nong rim baki bru kin isi yingi ha ka wei pagawai ka poteng menriu ka bala le no shidin ngisha le ben na do ko por jong jisu hado mata la de pi ong chapo India la de pi ong chapo China la de pi ong cheno no jaka ki balong minority ki Kristen ngisha le ben na no daw ngi klem dat bom ngi klem penyap ngi klem to ngi klem le yekini ai baro pi jing ka jong Kristen ge menom to menom kli menom penyap menom sekilam ler menom kam ter menom le sni menom le kini ge baro khan hare katte na le beng brui perkat pi ke perthai ke bom don shu ke jing penyap kenim Kristen ge we ke bahikai bangim dei ban penyap perkat pang ganiam ka bom don nong to yu ha perthai ke dei kenim Kristen ke bahikai bonom to ngatip ki don ro chibon kiniam ki bahikai kum ta bonom to bonom them bonom syukur wat keniam khasi jungi makna ha culture jungi makna ikini ge ngi tip naman ga de Kristen ka kren ga lem Kristen ba keniam Kristen ro ga de we nginom sakhi lamler yo parang marjan lda ga perthai jungi ke yeng hakin nongrim jong ga jingi kai u Jisu ngin jinda de yo i ye ga perthai ba ka kelalong paradise kecing itenat jong kenim Kristen ke de bom don thle choban batai kahikai ko ong suk ki baduk ha kaman sem na ba jong ki long ke hima ki bane kahikai ngi banom sorong thala ha ka jingem kahikai ngi banom bu jingkerman ha ka spa ka ban puut no perkat chpanganiam ka bomdon shu ka jinge per pedeng urus pa baruduk hapadang yong baru le hapadang jurong ne long baru longkot perkat sepang gadang niam
Pinlap bakanim Kristan kadai kuai. Kebahikai banam dan syu. Kajing ngop her. Badug pat baruspa. Kai ka ong pi kamdai bandon gane kajing ngop kumni. Lado don baruspa pi khodi uban syong sekmat. Ubadug pat ubom don ubo unong kendong ubo pli pi ong syong sedin ma ba. Wong ka ne kamdai kajing hikai. Jongi. Juko buong kane kamdai kajing hikai jongi. Haga juk kajing, haga juk utno. Kajing hikai kini Kristan kadai. Baro ngilak pani don lang bat yong bat lik bat jurong bat lengkot. Bat duk bat ruspa ngilong kawai. Uruspa tip ong ngade kam ruspa bani kiwai. Bani kini. Uni uduk uklem ong de duk thangka. Senya komon ne teu ya. Bam lang cer uruspa. Ngim don syoi kata, kala yap kata kajing skau. Lada ka perthai Kristan. Lada ka perthai jing hikai yang hagani ka jing hikai. Pinlap bom don wasarong. Haga jing im.